jingpule na gashiti ujudas glenong gabaning kong kadukhat khatinyo ban arpho hadu arphusan pidei ban ken mau go ba e ya ktien ki balakren lupa da ki apostol jong utrai jongi ujisu chris henry maphi go ba e dopen klan yarade ha ka jingai bakhuit nam jong phi da ka padwai how men sim bakhui to yai ne ha ka jing e jongo blei kadba pikmi lenti ya kajing isnei utrai jongi ujisu chris shadu kajing em bom chukon token phamlem yakito ki ba artin yaki wei pa to palat em da ka baken thet yaki na kading ya ka to ka nengot ki wei pan to isnei henrei da kajing husiar deban isi wat ya ki jan phong ki bala japo da ki jingkwa brai kado hauta ubala ban sumar ye phi ban om kelon bat ban wan lam ye phi ki baklem tho ria bat ki bakmen hakmat ka buram jungu ha ublei bamarwei unong pelai jongi lengba ujisu chris utrai jongi kanlong ka buram ka jingkrau ka jingsanchar bat ka bor nadu bom chukot menta bat chunom hor amen ka ktien jong utrai kasam henry pulai ka khod iwei hadu san ablei melong ublei jonga yame ngathrang ka mensim jonga ka sliang yame ka met jonga ka angnut yame kum ka khindor khyang ka bathenrang ai bangan yo pet yame ha ka ying kan tang jome bangan yo I ya ka bor bat ka buram jome namar ba ka jing I jome ka khambha ban ya ka jing em kirmyang shintur jonga kin ya ro yame kumta ngan ker khu yame kat ba ngadang em ngan kner yela kikti shajrong pan ker pat yame kaminsim jonga ka yo khawai kumda ka do klen pat ka shintur jonga kan yaro yame da ka jinkmen ka gospel kat kum Marcos bokhui kalenong ka bakhat wei ka khot arphu hinyo hadu lai fo ar kumta kilawan phai she Jerusalem kat bau jisu udang yai ha ka temple kirang ba lingdo ki stad ain bat ki temen kisan kilaya wan shu u bat kila geli da ka bor ka ikhtiar ayu mera le ya kine ki ai ujisu wala phai ktien ngan kli ya phi tang ka wei ka jingkli parada phi jawab yanga ngan yesu e phi da ka bor ayu nga le ya kine ki ai hayathu yanga nang no ka wan ka baptisma jong uyo anes na ublei ni na ubriu kilas dang ban yatwat jingmot paramaki nginong kumdu ladangi ong nau blei un ong te balai pimshem nge hau yo anes henry ladangi ong nau briu kila khau e ya upat ba namar man la ubriu wala tips kem ba yo anes ula long unong yathu lupa ba shisha ka gospel jong utrai